Sengkya kamasem hadu kata-kata banagaliang jongi ki produk pasnam jongi nak por sekepor ni akendu ichingi hakabaya dei bat inlang kasalang hapo jongi ka jela ka jongi bat ka bakam snow pangnut kalong ba hadu menta ayu baka sarkar jela Meghalaya ka jongi kale namata jongi ka ILP ayu baka sarkar jela Meghalaya ka jongi kale namata jongi ka ILP hoi parlok ye ngidon kam e bandio ya kene ka ILP ban pentri kam no ya kene ka ILP kat kum ki jingrum kerthep jong ki mender hapo jong kene ka jela ka jongi nakapor cakapor kiwan ban tre ban kata hangne kan bakimon kiwan ban khai pateng hangne kan bakimon kiwan ban buhai sno hangne kan bakimon namar ba nakliang jong ka government ka shimsting ha ka bayi dei bat kene jingwan rum kerthep jong ki priut panabar kata ka dei ka jingi jongi ki babun ki balang lada ki pentri kam no iya kene ka ILP Henry ka jingrum kerthep jong ki priut panabar kim yo ya ka bandrung kim wan lailan ni don kam kum ka jela Meghalaya ji khamtam le mangi ki khasi ngide ki khasi ki barit pat hadu kata-kata ngitip banakapor sekapor nisyanyon hakim mender namar pa ngide ki barit pat hadu kata-kata yo le ase kene ciksanyon ka jungi nakapor sekapor roba yo le ase nakaliang jok government ka shimsting hadu mata hagba yade badu put usam Meghalaya bat asam hadu mata kadang sahi hakji keren Henry om bakin penpej hadu mata Henry kabanga flu panut kalomba kabangnya ban prakat dadu ka mesim kalomba hoi ngitip ba nagaliang ka sarkar asam kita ki brio ki bawan syong hapo asam nadu khat kendai ni poi shaneng kita on background no lakhenya ki gede kita ki mender lakhenya ki gede tang kita ba wan buhasnong lakhenya ki tang kita ki brio banabar Henry ka jingkli ke jonga kan ka por ka matayang yang iwe bewe kalomba onda ka sarkar asam ka be ya kini ki brio napo asam ka jingkli jonga kalomba shae kini kinle lara ka asam ka be ya kini ki brio kiba don mentas po asam kibala kenya ki kita ki mender Henry syai ki lek kini menta Henry ka jing terket ka juki kalau direct syakani ke jela ka juki kilia i direct syaka jela ka juki namar ba hangne apo jela juki nangla abat tembi namar ba hangne apo jela juki sibun kita ki padon ka bor kita i sebai balai ngomong ta tangkan no sni tangkan no banai kan tangkan no tayo menta balai kita ki beriu penabar ki wan sapo jor ke jala ji dak ka ke ai sispa aspa ya kita ki bor balor ke liyo berwandrung hapo jor ke jala ka ji hoi kaji ki jung seng balang kaji ki juga jong ki khun juga beriu trap baro ka wei ban yaki ILP ban dawa ILP ban pentri kam no ya kene ka ILP hapo jor ke jala ka ji ngilai kun ban penkongu ya ka government bahkan pentreno ya kene ka ILP Henry Syai hadu menta kadang yotia hadu menta kadang kelut hadu menta kadang mala hatu kini ki brio ki badan hakabor menta ka jingkli ki juga hatu ki brio ki badan hakabor menta hatu kini babat hau lagam menta hapo jeni ka jela ka jugi hatu kini ki brio ki dei benabar hato kini ki brio ki babat ya lagam menta hato kini ki dei nabar juga jela Meghalaya ka jugi hato kini ki dei ki brio napo West Bengal hato kini ki dei ki brio napo nabar jonggori India ki buan bandio man secara po jela jugi kat ia menta ngongi pi kalau long hikum tate nomor babalai nomor makiro kini kita ki makiro haka wei kaliang
makiro kita ki pardo ki pasnam ciki makiro kita ki ba shong ki basta apo juga jalan me khala ciki di balai par ki menterikam di balai par ki penterikam ya kan hoi yole se mapir pilat kenya tak jinja pristom dak jinja banbeng Henry ki bapun ki kun juga beriu terang wangipi lada ita ki beriu ki benar kat kita daki pau-pau ki wan hangne hapo juga jala ka jigi ayu kanja tang laipo 10% ki don ki bandar hapo jene ka jala ka jigi gimla bali ki kita lain lagi Henry kat kita onda ke lawan mengipi long kumba ai dau bom long kumba thang dau bom yu mau pral khat kelat pe kadang ka jima hangne hapo jong ka jala ji lada ngimyo ya kane ka ILP ngaken turu ya ka government ko sarkar MDA tu toste penterikam no ya kane ka ILP hapo jong kane ka jala ka juni ngitip pa kane ka ILP ngidot kam hadu kata lada klem kane ka ILP ngongipi kan jot kan pat kan pra hanta kan sawan ka jin umsnam ka basyirkai hapo jong ka jala ka juni ngala panong Nepal ban ka cuma Nepal ngala panong pelat ban ka cuma Pakistan pelat ban ka cuma Bangladesh pelat ban ka cuma juga partai borok kawai yole se kawan panja panwan panlong hapo jene ka jalaji larang mio iya kane ka ILP kat maki wi sarkar ki persyang ban perlum perlang ya laki breu gitu kat maki wi ki state ki persyang ban perlum perlang ki persyang ban defend ban yada ya ki breu gitu kat ba hangne hapo jene ka jalaga jini kalau mar kompong balai haduk kane hadukat no kata kecing tiang jong kespa kumboong ka kentin barbor kespa kapan marlani yo priu nak kentu ya kikun juga priu bunyo trap to ngine bu ka cirwai ka bajar-jar simet ka jing ngin kerpat begin penrep gila deh compare lagi long batu compare lagi long baklim compare lagi long kiba ya show bro compare lagi long ni pembro kina ya pembro Henry uplay utun kampung kita bro ngin penrep gila deh begin tu angin kerpat kenang bau try bau blade ni unla ban le hapo jongan ni kejala ka jongi de nakalian ka jonga parlo ditangani ke video jonga hakane ka power ka pakata lara piskap tana ni ke video jonga sabawan like dan share dan subscribe ya kunju bangin kerjaan iwe halar iwe namar bakini ki mat ki banga wanra ki ke pakata kilong sya ki mat ki badon kamtam hado kata-kata kamte ayu bagin yo bam kado pahu pahai hai ngasem katba ki jingle pat ha kata ying temkut kabaha kabangi bam kaja sudah lada ka jingkemen kawan ka jimur ke junga kalong ba ka jimur junga hanta kalong ba ban ya kita ki skim ki develop ki ba per ban ni ka ba pi ai tok hang ne dai ka khamha ka bangi yo suaya ka ILP ban ki develop Hoi don kam ya ki development kapan kong kalong ni don kampat ya ka ILP ni don kampat ya ka ILP lada ka ILP kam don kita ki briu ki bana par ki one hapo jadi ka chala ka jigi ni lakut takatang lakut ni lawai ka judgment ri jigi kalong tang chi khamti hakmat tu kita ki babun bilang hakmat tu kita ki we pat ngi bi parari te nakalang jwa ngam tu ni ka ban ker ban ngeron tang itai bantai bari ya kapan pensyai katkum ka bangadon ibu tangga ni video jeung parlok je kublai sibun